Peringkat Leverkusen Persia ika Wolfsburg. Haba pai syakane kejingrai kai ka Leverkusen kadang peteng ban khore ka nam job. Hadin magalala ban Pynliem ika Wolfsburg hala ying da arlanot. Pada gini ke argol jang ka Leverkusen layo ban tap ha ka minit ka ba live penyo, pada ha ka minit ka ba pra penriu. Ha kejingrai kai Liga Portugal ha peringkat Kynhun Di Maria ka Benfica Persia ika Estoril Praia. Hagan ke jingrai kai ka Benfica kalau khore ka nam job hadin magalala ban Pynliem ka Estoril Praia da lai la ka wei. Baleng bagan ke jing job ka Benfica ka duna shipon ya ka Sporting ka babat ya ka kerdan ka bringkong ha ka mi ye khain pon. Ha ka jingrai kai League 1 ha pring ka Kynhun Aubameyang ka Marseille Persia ika Nantes. Ha ba pai shagre ke jingrai kai ka Marseille kalau khore ka nam job halaying hadin magalala ban Pynliem ya ka Nantes da arlanot. Badia gini ke argol jongka Marseille layo bentep lengbau orang elekai beken sai jongka u Aubameyang haga minit ka bakhan nyau bada haga minit ka nyau peu khandai agawai par ka jingle kai League 1 haprenga Kynhun Mbappe ka PSG Persia ika Reims haga ne ka jingle kai baro artli ki Kynhun ki Iakhait damar argol hadbukot jong ka jingle kai haga jingle kai La Liga haprenga Real Madrid Persia ika Celta Vigo. Haba pai syakane ke jingrai kai ka Real Madrid kalau khore ka nam job halaying hadin magalala ban Pynliem suk ya ka Celta Vigo da saulanot ya gini ki sau gol jong ka Real Madrid layo ban tap lengbau Vinicius Junior badu golar bad argol pat kidai ki un gol haga jingrai kai Serie A peringkat Juventus Persia ika Atalanta haga ne ke jingrai kai baro artli ki Kynhun ki Iakhait damar argol. Haga jingrai kai hapring ka Fiorentina Persia ya ka Kynhun Dybala ka Roma haba pai syakane ka jingrai kai baro artri ki Kynhun ki Iakhait damar argol bari ya ka gol pen Iakhait naga benta ka Roma layo ban tap hashwa ban kot ka jingrai kai kata haga minit ka khandai peu plus san lengbau Diego Llorente haga wai par ka jingrai kai hapring ka Kynhun Giroud ka AC Milan Persia ya ka Empoli haga ne ka jingrai kai ka AC Milan kala khore ka nam job hadin magalala ban Pynliem ya ka Empoli dai wei lanot. Badia kan ke shigol juga AC Milan layo bentep haga minit ke basau peu lengbau Pulisic. Badai le magan ke jing job la pelong ya ka Kynhun Giroud ke AC Milan bagan keu sya ka kerdan ke ba ar haga mi ik hen pon. Haga jing le kai Premier League hapring ka Aston Villa Persia ika Tottenham. Haga ne ke jing le kai Tottenham kala khore ka nam job shabar na laying hadin magalala ban Pynliem suk ya ka Aston Villa hadu saulanot. Agawai par ka jingla kai Premier League ka bakham itanat hapring ka Liverpool Persia ika Manchester City kibrai ki artli ki Kynhun ki babat ya ka kerdan ka ba ar bat ka balai aga mi ek hen pon haba pai shakra ka jingla kai ka Manchester City ka layo shwa ban khi jar nengkong tang haga minit ba ar peu lai lengbau Johnston Henry haga kelamit kada haga minit ka ba san peu ka Liverpool ka layo ban tap ya ka gol pen Iakhait lengba ka penalti balakan jat do Leicester badai le magine ki shi gol hadbukot ka jingla kai omdan shu ki bala pen khijar haga ba baro artli ki Kynhun ki Iakhait damar shi gol bad lengba ka ne jinga khait ka Liverpool kanang ne aga kerdan ka ba ar bad ka Manchester City kanang ne aga kerdan ka balai haga jingla kai MLS hapring ka Kynhun Lionel Messi ka Inter Miami Persia ika Montreal haga ne jingla kai urang ele kai ba kensai jong ka Inter Miami uklemi madan haba pai syakane ka jingla kai ka Inter Miami kalamat ika namrem banengkong haga ne ka Samoy hadin magala Shah Pynliem hakmat ka Montreal halaying dan laila ar